Mynta ka step kumba 400 ngut ki bar jylla kiba sah ha Ichamati ki la wan phet sha Jorabat Police Station ban leit phai noh sha Assam namar ka jingshong syier ka jong ki ha Ichamati hadien ba la mih ka jingïakynad na ka jingshah hiar thma ki dkhot ka KSU ha ki bar jylla ha ka 28 tarik u Rymphang 2020. Kine ki bar jylla baroh ki dei ba wan phet na Ichamati da ka truck hadien ka jingtieng ka jingïakhih ha ka jylla Meghalaya. Kine baroh la wan kit da ka sorkar Assam ha ryngkat ka jingïarap jong ki pulit ka Assam. Ha ka jingwan shaw ïa kine ki bar jylla na Jorabat Ri Bhoi District, u MLA ka Bilasipara East Assam u Ashok Kumar u la don lang ha Jorabat ban ïalam ïa kine ki bar jylla sha Assam. Ïa kine baroh la wan shaw noh da ki bus ban leit buh sha la ki jong ki jong ki district jong ki ryngkat ka jingïadon lang ki nongmihkhmat na ki district bapher bapher. La ban pynkynmaw ba ka jingïakynad ha Ichamati ka la jied naduh ka 28 tarik Rymphang 2020 ha kaba ka la don ka jingshah shoh jong u Bah Lurshai Hynñiewta uba sah ha Sohra ha kaba ki la don sa bun tylli ki kali kiba la shah pynjot ha katei ka sngi ha katei ka jylla. Halor katei ka jingjia ki la don phra ngut ki bar jylla kiba la shah kem ha ki wall plate jong ka Sohra. আমি বাবা মা কচ্ছুত আচ্ছা জুম মারে।